Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba bansyai marbanyang usam larang ba ubatrei ya ke kam monsngu bah pok jela ulalai ban ujor syau menteri ketnat puli puthi ke sarkar jela uba lakmen rumbui haka nyu tarik ujemmang arjar khat khandai badai ban wengno ya ka principal jong school Pine Mount School Shillong ka kong ayom ksiar dingdo namar ka shim ya ka tei ka kerdan kum ka nonggenti jong ka kum ka nong trai sarkar ulai tho ba ka jing dom jong u kadai ha ka por ba ulai ban yakendu ya kani ka principal ha office jong ka man ha ka hnru tarik ujemmang arjar khat khandai ban kelli na ka ei ka daw bala khot rung class ya ki khna class 11 nadu ubnai leber arjar khat khandai bat ban penlong class pat ha ubnai yayong haba ka result jong ka Meghalaya Board of School Education kampat penbena setia ula keno bakani ka principal hak jaka ban ai jing penchai penban kala kren tokmet da ka baong medei uai ban batai ya ka kam jong ka school bat keno ru bala kren ru ya u da ki kintien ki bakhor men kesengi hak por kumbach posteng ngalai bani kendui principal jong tika school I kong ayom ksia dingdo anda bang apoi hapo ketika jaka ngapersang ban keli da ka bang ngayo sngo ba ka jing itu jong katto kani ki kimi pa ki om bakani ke Pine Mount School kala penlong kelas 11 na ka menta kini ki kena kelas 10 but anda ngala persang ban wat benia sisa ngala ba hapo notice vote kila don ka jingkot admission na do benai march but ban penkot hawa ka at na tarik jung benai march ti kumjuro hakani ka notice vote labu banado ka khanyo tarik jung benai april la penlong kelas 11 na ka menta ki arts science but commerce Dekai ke bas ngau lungo kalong ban nakalian cuma ngakwa ban yakendoi di principal kalong ba ngakwa ban bu ka jingkli si ba hakno kurkom pi penlong kelas 11 buat haba nakalian jongka SSLC result joki kelas 10 kampan mi ti andrai handa ba persang ban rong ondang larong hapo ka kamera jong ini principal ila sukun dhet yang ila sukun da yang hadu bangal ngau kum bang adi umrat adi usau nama beli ila oinga who the hell are you ila kli nga medi uai meme ban batai start hang ni nga kaling ong madam ngawan hang ni ban yakendu EP nama ngakwa ban tip ya jing sisa hakano korkom pila perlang kelas 11 na kapata kini ki kelas science arts but commerce hendai ong bangingi don la ka jong ka rules hendai im aila chu ban kren yanga nadu ka basdang hadu ka pakot ngam sim la yola chu ban kren bat I hendai nga ngashim ba kani ka jingle jong ni principal kalong ka aka ka ba im da khen brio but im khen snap biano ino ru am wat hak bedai ba kani ngatip pelain ba kani ka school Pine Mount kani ka school jong ka sarkar but kani ka school Pine Mount hak ba baro sikata ki por ngi yosngau ba kani ka school na ka benda ki longying ki baduk den rai ha ba ki bayorong school hang po Pine Mount ngarang kwa ban keli ya kata ro ka benda ba ki bayo ban room school hang ni po Pine Mount ki dei ki ba kumno han rai ha ka jing sisa ka ka jing yosngau ka ba ki bayorong school hang ni po Pine Mount ki dei ki breo ki berani ka back up na ki minister na ki MLA ba kumta teter ki bawan na ki longying ki ba rispa sudah den rai ha ka wi ka benda anda habang apai halo ke jingkran jong ini principal ke jingken hit ke jong I ke jing tim ke jong I yang ngalas ngau di bangawan ban kren ya ke babakla di kani kala pausai ba kani ka jing pen khen ya ki an jong sarkar namar ka sarkar jela ka jong I ka don ya ka Meghalaya School Education Policy te ka mot ba inakaliang jong ini principal im don chu ka jing buram ya ka education policy jong ka sarkar jela ka jong I ba kala pausai ba kani ka school Pine Mount ka dei ka school jong ka jing peniat simet jong I kong ayom ksiar ding do ibedi principal jong ka dei ka school di hadin jong kata ka benta manakaliang jong ha ka jinglong brio ngamla ban ong ban klem da dom ngala don hi ka jing dom ngala persang ban pen I ban keli ban nak ai kata ka rules ka ba pio nang no pi pen I pi don ya kata ka rules to pen I nga reina ka lang jong I im te ban pen I te anda habang ngala mi no anang te ngala her ban ngala mare station po laban police station ban ai da ka FIR ini I principal halo ka jingle jong I ba kani kalom ka jing bom khen snap jong I ya ka hok long briman breu ngala ja ketika jaka ban ikendui I ngala namar ba ngasong tu bakadon ka jing pen khen ya ka ai ba pi penlong ya kani ka kelas 11 claimed up hadu bandami ya kani ka kelas ka result matric bat kawi ka banga ko empau ni kalong ba kini ki kelas 11 ki blalong lupa mata nadu ka khatnyu tri jong banai april la raja badon na pre joki ki ba fail hato ye ki shanon berat bat le siru kindon ki ba pass na ka exam SSLC na ka exam kelas 10 jong ka matric
bat yaki da ki apply hapo kan ke school hato kin tab na am hapo pai maun bala da ki tab kini ki blada ban long class shakmat nadu ka khanyo trik jong berai April bat kini ki mandang wan hadin hato na kaliang jong pai maun kan pelong class la ka jong kata ka ding jingkeli ka bang ko ban bu bang kentu hang di manta kasngi bang awan bani kendu ya minister in charge jong ka education ba la kamen rumbui bang akwa ban kaliang jong i ro in sim khia ha ka badi ba de ka benta ban hadin kata om tang i ba la kamen rumbui nan lai ro bani kendu ya i ba DP walang i badi principal secretary jong ka education ban sim kia lo ni benta bat nakalian jonga hi komu pajba komu ru pajba komu wei naki nong tremon sobha ibran hapo kan ke jela nga dawahi bani ban weng si sundan ye ikong lakamen ye ikong ayong ksia dingdo ibadi principal hapo ketika Pine Mount School bat bamde ban aila di ba in bad hakan ke kedan namar ngi ba ka jingbat jong i komu principal kalong ke jing penken ki an ki ba ka sarkar ka bu bat ka sarkar ka di ban sim kia kat bala bat ngimdei ban ong ba kani ka di school naga benta jono nega di school naga benta jupai ba ya ka sarkar kalabu bat ngako ahi ba ka sarkar ka di ban weng si sendani i kom principal naga di school i principal jong di school di ibala temen te haji hisha ka kom jing i jenga i di ru ibala shan dingdu te ngalungo ba hakano ko rukom ka sarkar kadang thung ye i kom i principal ibadi ban bar di school haji hisha ka sarkar ka ban ai i da ka wi ka kam ka di long i desk job jadi bintri ka kam ko shong haju handai pi badi ka principal kum ka principal jong ka school kalau ban syakri na ka benta ki khna hato pila mo ban syakri haba pidang pila sanding du eladi shano pin be ba shano pin lai mata ki khna ki sa ka umdum balada ka ne ka principal ka pen i kum ka to ka attitude ka pen i kum ka to ka jinglong jong ka jinglong daring ka jong ka jinglong rude ka jong ka hato kan ai da ka to ka jingkai ki khna school bat kata kalau ke ka bang penrem jur ya kan ke principal bang dawai ka sokar bagi ban weng si sendan na ke school balada kamla ban weng na kalian jonga ngan haban ai da ke FIR ya kan ke principal baka na kalian joka police department kan haban simkia ban weng ke principal ne ban sim da kan ko benta bat kan ke principal kombang alai nadu menin ka sngi bagi sin ka beningkong bang alai ke school ngai i shai plen baka ke principal kala penken si sendan ya ki an joka sarkar ya baka sarkar kalau don lagi jong ki an ha beri bat ka addiction.